Eh, Atas so na riboy or na riboy. Ami nakalian sungi so sarang ba ki artis ba mi na pori hoi ki lom sa ki ba nat no ba biang acting kam tam ye ba Miki badi ba mo ba du bentah tu film de iso sarang sya nakalian sunga ngai jingkit bok iki bat nga semua banai kobe iki ba ka jing acting jing ki kalau ngebait nan Uno ke di idupi apin dule no ba laklang ba di. Bari bari sa atas ikuno ba na kumai no ko riboy. sam ka tung ka jingi kalau ngi tenat he acting jing ki dan kasap mo ba kerpang ba boleh lai ki ban acting Dia ka disnang ma jong ba ko no kundong. hang ni hi ka jing sneng ka ba gi i ka long ba samtam ye kimi pa ada ki i ba ki kon kila dakai kim dai ban be na ni yeng ne ba kin dom iki ajin sha da ka ba kin dom ki hapan ai da ka jing i ka sneng kin kho iki ana hang ni ngi ba lang ba ka to ka jing be jong ka bi ni yeng chila dakai ki kon kai lam ba ki kon se ti bas neo Terus pun ya, kasan idupi.